haka khat pratrik jong new benai September arajar arpo ladon ki brio ki bahak e ka channel jong ka potnet ka bamut hi kilale da kita ki jingle sniu ke jong ki ben penja no sundon ya ka channel jong ka potnet na YouTube abangila yo ne ka khobor ka men sim jonga kala ong tangi ne ka wai bo tra en pen mi pat hadin laisingi bat gum tang ala ong ki staffs ke jongi yini ki be trailang bat ngi kiladon ki jingsung si na kaliang ka jong ki hindroi nga ong ki pagawan kata kasur na utrai ban ong baga ne ka channel kan mi pat laisingi hadin bat kumta nga aingo yu blai daga kamba ka jong blai bat daga jinge dwai ka jong phi kane ka potnet thik laisingi ka mi biang ha ka channel jong ka YouTube ban ngi aingo yu blai ba daga jingle ka jong blai daga jingle phla ka jong u ngila yo biang ya kane ka channel ha YouTube ban long ka jingkar khu ya ki babon ki benriu balai kane ka ja nga sngo tang kane ka wai bana ka potnet jongi ngi alap ya ka jing shisha ya ka tin ka jong blai ngem ya compromise ka tin ka jong blai ngem pen khongwan ya ka tin ka jong blai ngi kren bet kumba ka dai bat ngi alap bet ya ka e ka bo trai upha ngi bangi ngi alap ban ya lap ya ka jing kala ka bomot ban ya lap ya ka jing pen baptis ban ya lap ya ka jing pediang ka jong men sim ba khoi ban ya lap baki breu ke dei ban san ha ka ktien ka jong blai bat na ka liang ka jong ngi persang ban ai ka ktien ka jong blai kat bangila ban pendap ban penbiang ya ka jing don kam jong ka men sim bat dei yang ta man la ka tayo man lo benai ngi i bagadon shibon ka jing troi ka jong men sim ba khoi ha ka ba daki spa ba daki phongot ki breu ki wan sha ka jing kala ka bamot ban ngi ai ngo yu blai ba blai jongi u de blai jong ki kamba ba leng ba ka ni ka jing shakri jong ka potnet ngi i bagi bapang ki yo khia ngi i ki pa gi ba do jingkermen ki yo pat ya ga jingkermen ki ba do jingker khu ki yo amat ya ga jingker khu ki badan ha ga jing song si ki yo pediang ya ga jingkermen ki badan ha ga jing janjar ki yo i ga bor ban sha ya ga jing janjar bat kumno ba blei la le shibon ki kamba ha ki ba bon ba ki breu bat nganget nang ni shakmat nginang pen i ru ya ki testimony kumno ba blei la le halor ki ni ki breu ya ka ba kilayo mat jingker khu leng ba ka jingtroi ke jing shakri jong ka potnet ka de ke jingtroi ke jong blai ke de ka kam ke jong blai bat manga kum pastor bantai bat gi be don lang ni baro ngi de tang ki shakri ke ba blai la khot ban ye shakri lang haga ne ke jing shakri jong ka potnet ba de ta uno no breu bat thmu ban pen sneu kta engi ke breu nre uthmu ban kta ya ka kam ke jong blai ba de ta ban kta yu blai ka long ka ba e ba de ta ba ka tin ke jong blai ka ong Zaya san pusau ke dekat bakat nyau kong bagi ta ki tiar ki bele persya ya phi keno mentoy ban nga aingo shisha yo blai bagi bor bamman ki la persang ban penduk ban pendam ya gane ke jingtrei hinrei ublai ula pen mi pat ya gane ke jingtrei haga sngi ka balai utrai ongi bangin shania bet kumba ujisu udan haga ding phna ba ula yap angta bat usia thu ba ya kata sha ukpa ban ngi la ya thu ya kata ukpa ba dei ukpa bula pen mi pat do men sim je u Jesus Christ haga sngi ka balai ba kumta ka potnet kala mi pat haga sngi ka balai nganget ru bakan long kumta hai kumba ka japat ka Pentecost haga san pos sngi hadien ke jingmi pat ke jong trangi khmi len tiru ya ka Pentecost san pos sngi hadien jong ka ni ke jingmi pat jong ka ni ke channel potnet hapo YouTube bat nganget bau blame le iki kamba akum bau Petros wialap balai hajar ki mensim ki kala ka bamut bat nganget kan jakum ta ba pon ki mensim ki wan shaga jing kala ka bamut usoitan si shaula ngosi usoitan si shaula don kata ka mensim joga jing chrai ka jing dam namar ba na dujok lanang pentli ki breu namar ba ki breu ki wan ban pediang yu jisu ki wan si shaga jing kala ka bamut bat ngai ngo yu blai nam ta jongpi bat ngasungo ladon shibon ki ba phone ngi pila idwai nam ta jongi pila ya krishan yangi ba pila ya phone yangi bat pila ai ki messages ke jong pi oi pila isngo si lang henre nga ai ngo yo blai ba nagata ka jing sngo si kala kala sha ka jing comment bat nagata ka jing yam kala kala sha ka jing shat bat nga ngai menta kumba utrai upen long nginang ya naga bor sha ka bor nginang ya ru naga jinget sha ka jinget utrai ha bo pen mi pat yu jisu la pen mi pat ha ka bor ba ka buram bat kum tau la pen mi pat ya ka potnat ba ha bo la pen mi shisha da ka bor ba ka buram ga jangu ban menta ka nei teng shan ka potnat
haga bor bat haga boram ke jong trai nang duai nam ta jungi ke ba shakri bau bleu nang ahingi ke mat ke ba koi ke ba khiao nang ahingi ya ke jingla ya ke jing pen sle bangin nang la ban shakri ya utrai bangin nang la ban long ke dau ke jing ke khu ya ke ne ke jela ke jongi ya ki breu ke ba kren ke tin khasi ke ba yasngo tho ya ke tin khasi bat kum ju ru ngidon ya ka jing shakri na ka banta kita ki ba kren ya ke tin hindi bat kita ki ba sngo tho ru ya ke ke tin bat ngidang don ru ke jing shakri ya ki we pat ke jai ben ru ban nginget bau trahi unang penon kam ya ke ne ka ministry jong ka podnet bang nang la ban job ke men sim shaka hima ga jong blay na kwa ban IP na ka kuboru na ka banta jong pi na da pidon menta pedeng ke jing sha ban ben ke jing im ke jong pi sngo kum bala kut lat pi sngo kum bala kut lenti pi sngo kum bau syaitan role ben ke jing im ke jong pi to nget ya ke ne kum bau tra lo pen mi pat ke ne ke jing shkri on pen mi pat ya pi ru na ke ne ke jing sha ban ben na ke ne ke jing sha le ben ha ke jing im ke jong pi la da pi pang pin khia la da pi sngo si fin kemen la da pi sha ban ben utrai un pelat ya pi na kata ka lengkor baru utrai un pen slek ya pi namar lengba ke ne ke jing ja pi don pat ya kata ke jing ya tho khana ban ya tho shaga perthai kum ka potnat ngidan shibon ke jing ya tho khana ngidan shibon ke testimony ke jing plashamen sim ya ke ai ka bau bleu la le bagane ke jing ja ha ga ne ka khat pratrik shisha ka long ru ka jing ja ka bangin yo ban ya tho khana shaga perthai ya ke ai ka bau blai ule ha ga ne ke jing shakri ban ya nge ngidang don shibon ke jing ya tho khana nang ni chikmat le bau blai hi un le leng bagane ke jing shakri ya ka bagan sa history kan sa ro ke jingkan mau om tang ni ka perthai rein sa jingkan mau kham tam e ya ba blai tho ke ta ke jingkan mau baro ha ka ta ke kitab jong ke jingkan mau ha beneng bat nge ha goi ka sngi andang ila poi chate kan dalong si shaken ka jingkamen yang ilang baro badai tang ada duai na kam ta jong pi ki badan ka jing e ke jing le jong ke jing em pi sakut akaram ka sha let's say pi don let's say ma pi don ha pedeng ke jing so si la don ki ba klat ki yang ka sam ke jong pi klat i papal ni mami jong pi la ni kon jong pi ngakwa banong e pi kata kala ban lek no utrai unle ka kamba ga jing jong pi ma uhi un pentengan ya pi ma uhi lamba ga ne ga jing ja kan sawan ke ga ba kraw ga pla ha ga jing ga jong pi ka tien ga jong blai ka ong ga ta ka brio ha ba ka su khon ka don ga jing shep tieng bandala khai tai khon kala klet no et ga jing shep tieng baro ba kala dap da ga jing kemen namar bala kha khlung bala kha brio shaga perthai ong ga tien ga jong blai ban menta ga dang dei la si pi dang don ga jing e ka dang dei ga por ba pi pun ba kala dei ga por ba pin kha ka don ga jing so kha ga ba jor hapi ka shep tieng pi khuslai ring kwa banong pi lengba kita ga jing khuslai lengba kita ga jing shep tieng jo pi on pen kalai ya kata shaga jing kemen namar ublai udon ke ek ban pen kha lengba ka ne ka jing kan do ga jong pi udon ke ek ga ba kraw ka ba un le ga jing im ga jong pi lengba ka ne ka jing tengko lengba ka ne ka jing kan do ga jing im ga jong pi ta da what ju khuslai what ju ngosi kemen ni ga ba ublai un le ga jing im ga jong pi namar ublai ubangi shakri udai ublai ba bha balada pi pila pen kraw yu trai la pila anget aga kamba aga jong trai klem jing so arta tin pini ka kamba ka ba pinda lengo ba pini ka kamba da shisha ka ban pen lengo e ka man sim ga jong pi bat undale e ta ki kam ki ba mayan ye ka ba ubreu umla ban le ta deng ta ba pidang nan ga jing e wan pan jing rap na gi breu rai dwai show trai khmi show blai bat nga nget haba pipi pet shao haba pipi kmi shao pinang i ke jing kraw ke jong wanom pet chi problem no mar pipi pet chi problem ke jong pi jing e jong pi kita ki problem kinang he bakin telup kin telap senan ya pi bakin peniap ya pi rai pet show blai bara pipi pet show pi kmi lentina o unang kraw ke jing im ke jong pi bara ke jing kraw ke jong kita ki jing e barok kin rit bat barok kin ja kin dam no ai ba ka buram ke jong blai kan teng shan lengba ka jing im ke jong pi komba ublei la le ki kamba na kam ta ga jim jonga nam ta ga ni ga ministry jonga pon net un le kum ju ru ha ga jim ga jong pi ha ga ni ga pon ga kwa ban duai nam ta jong pi nga kwa ba bin yo ye ga men sim ba wanom do jing kermen wanom do jing ko slai wat nom tlot bor no ban chakri u trai ni to nget au trai ngin ye duai ga ni ga pon man ta try ngadap de ga jing songo ba kraw ye me go try ma long ublei ba pen mi pat ublei wala dau soitan oi try oi ko na lo sngo kemen bo la pen do ye ga ni ga jing chakri ha gi like sngin rai try ma la pen mi pat ban nga nget ko try ko ma mi pat aga sngi ka balai ho shisha go try men pen mi pat ru ye ni ki khon ki jam na ki problem ki ba e ga jong ki la dang jing ele ya ga jing so si ga jim ga jing ki chip tik but try ga ta men pen kala sha ga jing kemen soitan ut mu ban tim try men pen kala shi jing kar khu la soitan ut mu ban pen pang men pen khia ki go try ha ga boram
ke jame lalu syaitan utmu ben pen kerdo try men de kerku kin long ki bapaho try men pen kala kongpong ya ki schemes ya ki plans ki jong baman but try ben ki kon ke jame ki shakri me haba ki ro me haba ki pen kraw me haba ki nget me go try ba tin ke jame kong idlal pila ben nget ki ke baro pini iken ya kata ka kamba ba ka long ka bala hau tau bangai ong ke tin ke jame try ba klem ke jinget ngem la sungo bahaya me go try bam dan ke bala am pen sange ya kata ke jing tmu ke jame ya ke mala tmu ya kata men pen dab ablai ngadwai kerku jing suk jing keman ki kon jame baro baginang la go try ban ya de ka bor try kin ya de ke jinget bagini ke buram ke jame ha ke jim ke jong ki go try ngadwai kerku i wei baro baginang ya de ka bor jame gidan jing kin la ka bor go try kin do men sim no en kin ye kon go try de ka bor ke chom men sim ko ka tin ke jame ka ong try ka thma gam de ke jong phi ka thma ga de ke jong a ong try ai bu try ni le ki thma ke jong phi u try kerku ye phi ha ka tengu jisu amen but kadon kani ka jing pentip ru ka bas ngok men ba kata kalong ba ka potonet man la ka step kan ai ya ka kubor step na ka manta jong pi wei but ngin dangi kani nang ni shakmat but ngai man la ka step pin yo ki message ki morning messages na shakri jong tra ublein kar khu ye fi kublai shibon amen